Hadin ba pila dep tap khendau ya ka tu ka bun Sara pila ban tap pa da Niuh Kseh lani kanu ka kenja Jain ka Stang ka ba khnang ba kani ka khendau kan chong tengen kan chong Sngap la da jia ba don slap te pila ban tap akni ka rukom dengan pen iya phi manta pat kendiat yaki jor ki bai mail ada ban Sara bat ki bala spe kini ki sok men ken ndah ba kila spe phila ban weng no yung Niuh Kseh serut lani kanu ke Jain ka ba phi tap ke Jain ka bakam ka Stang lani ka bakam ha kala ban long di Niuh Kseh lani de kinu kim jasla ba phin sok ban weng hadin kini ki sok men ken ki bai mail ada ban Sara bat ndah ba kila kham he kat ni pila ban tap no de kinja plastik lani kinja Jain khnang ba ada dia ba hap ki slap ki ba kham he lani kinja ba hap ria kinong penjulur ya kini ki bun Sara ki ba pila Sara pila ban tap akni kerkom